Kublai pi baro nga di ba dami swarambai jong ginseng na balang Presbyterian Lukshan. Di hakani step nyangu yublay ba nilawan don kumni mo hakamat ko ko kya ba pi na yin na sam kunjo. But hakani step syam ni sedang ya kani ka program mo nakipaya sara nakabanta ki hap ki barat ki chungi di ginya lecture hublay ha kicing duai but syam ginya duai ni pulikat tu kadi khot nakaktin ko jong hublay di jinwai sam ka ba shispa khat prang khot ba ar phoway ter ong kumni ngan aingu yami na ba mela shashkor yanga bat ba mela wan long ka jingpen im yanga umau ubakin nong tray kila kentat ula kalalong ka khli ka dong kani kalong na utray kalong ka ba iphala haki khmat jongi kani ka sngi kalong ka ba utray ula penlong ngin shat kemen bat ngin snow kemen haka tu penim mentang ngi kerpat yami atray tu penroy mentang tiga ni kalau kesini kaba utrai ulai hangi bipi baik di syua begini pelet jimut begini perkat ini pusan kapta mengi happy berit kijungi mo jadi sebun mahaki ke bangini obanya keren ba pihak ni step mo tingin lang play kijungi wai ya ban man kraw yang aban mandat kintrai gawan khamat jong ini kapor ban ai kejingero ba kijing aingu ya kijing ai ba dapyang kijungi halakasni Kabamila ay bor ni sa sisiyan pat begini ban pediang yang ni kesini thamai yat memang kita Jesu haswa jongi but ay mensiam ko jongi on hikai ni ya kamon ke bedi biang ke jongi karena atrain shashkor milong ublehi ilam ni kapok barang sa baro hagik sang tiblay ke jongi ni ID na begini pa ring Jesu nang penem amen di hakani step ni kwa ban ya samlang shapi mo kwa sam shapi ya ka kubora ka tien bujong ublay hakabi day bat ka jing shai mo habi day bat kay ka jing shai mo ti ya kani la pension rem na ka gospel Matthias ka nong basan ka khat ba khat sao ka ong no pi long ka jing shai ka perthai mo in fact gospel Matthias ka nong basan bat ka khat ka ba khat sao ka ong no pi long ka jingshai ka perthai omla ban buri ya ka shnong ya ka balbu halor ulum kata kadi ka jingkran ha ni ka sta pi long ka jingshai bat ha bangi I hang ni ha ka ktin bu jong blai bangi perkhat chapang ka jingshai kadi mar prasha bat ka ka jing dum dai mar prasha to ka jingshai ka dum ka jing dum bat ha ka khot ka ba khat san ha ka khot ba khat san ko no limni kim ju thang ya ka sharap bat bu ya ka hapo ka shang henry ha ka ding pinyang sharap tiga pensha ya baro ki baha ka ying mo kata ka de ka kamram dan ka benta mo jong kata ka jingshai bat hang ni ha ka tin ka jong blai mo kila penyesrim dur ya kata ka jingshai da ka yong no ya ka sharap mo hang ni ka sharap bat ka sharap kalong ka pi ni kani kadi ketaka syarat ketika deng kani hang ni kadang ku umpinyang bat hang ni ksai kani kadi ketaka syarat bat mentalai ni syasar mau ji syarat su ya ibe daki emergency light mental lami isiki LED lights mo ibakham khalain ibakham shai shu deng to ha ka bai bat kini ki bat kini ka jing shai habang ong ka syarat mo na kani ka jing shai kami bat kumno mangipat kugi khun ki jong bleng in penisri men dia dengan long kata ka jingshai jongka perthai te ko mga pi mo pi kini ka jingshai kini di syarat ka banga bat akti jonga kini di syarat ka dur syarat mo te kini ka dur jong syarat ka ba ai hangi ka jingshai pat ka jing kini ka long kini ka wei mo ko ba pitep ba ka syarat ka dan kami ka hapo jongka ko umnyang ko mga pi mentan mo sisi pat pat ko umnyang hangi uksai bat nang ta an sa thang bat kan sa meding dai dokum ta ni ong ya kan ni ka tin nang way ka source mo ka source of power
habang ipet pat ya ki emergency light mo ngidan kam ya ka hapo chong ka ngidan kam ya ka ban charge le sa kadai du battery ngidan kam man tap battery hapo kanang bakal nyo ya kata ka bor kan rai la ni kata ka energy kanang bakal aban ajing shai yang ipan mo yang i kung ki khun ki chong bleng kai ka bangidan kam hapo kai ka bor ka badan kam hapo jungi ka balong kum kata ka energy le ni kata ka source of power yang i bangin long jing shai mo ngidan tang ka ka source of power ka bangi nila ban long ka jing shai na mar ba utaru ulong ka jing shai ka gospel ku jong Yohanes ka long ba pra ka de khat ba khat ar ko ong no onda kumta u Jisu ulayatu kana pat haki uda ong ngalong u jing shai jong ka perthai mo ong nu Jisu ngalong u jing shai jong ka perthai uta ubawan buat yanga ka bumbuan buat yu Jisu unom yat ha ka jingdum mo unom yat ha ka badum henry unyo ka jing shai jong ka jing im di kanang bangin long ka jing shai siya ka perthai hapo jungi ngidan kam ya no hakadong ko jungi hapo ngidan kam ya uji su klem uji su balong ka tenrai ju ka jing shai ni namla balong ka jing shai siya ka perthai kemalong ko umphnyang kan ba ko malong ka tu kasyarak mania bang pen ep di kasyarak klem ko umphnyang hapo klem uksai kamla ban ai jing shai nei to hang ni gidan arban taru mo ambada bangi ong mo siya phang Jisu bangi ngilong kinong buat ki jung Jisu dan arban tang pa pangan kran shapi kidan ibalasan ibepet ikani program ningkong pi gadan kam bangin priang shoyeno yu Jisu ko unong pen em jongi haka jing em jongo jing em jong ni mo undan hapo jongi bu unsyong hapo jong ni kita kilong kinong buat ki bisisya ki bala priang yu Jisu mo bat kidan pat sakawai ka benta ka baar ka long ba kidan ru kinong buat ki basu buat hasna Jisu kat sebele Jisu ki buat baik hapor barang im Jisu di kan ma bahai kita dai bagi kita kilong ki Farisi bak kidan ki bri ki pa ki babuat Jisu henry kini ki subut ki klam priang ni no ya uji su ki shlong tang babuat tang kamet ini am ki subut tang kamet ki sudan marjan henry ka dono jongki ka klam priang ni no ya uji su ban ka gospel Matthias kan nong bakhat san kan khat bapra ong kumno Jisu ong kum mo kini ki beriu ki wan hajan jonga da ka shentur jongki tang da ka bangi keran mo tang da ka shentur ke jongki bat ki buram yanga da ki rim yang shentur jongki tan nak shentur ni buram Jisu mo henry ka dono jongki ka jingai no nanga kamut ba compare mo da man ga sungiru oh ya thap ti mo ya ruai oh ya ro you try henry ka dono jingi pat ka dan sha jingai gidan kamba ka jingero ka mengero ru bat ka dono ka di manlong ha jo mo di kumba ka syara kamla ban sha jing shai klam ko umnyang kum ta ngiru nginamla ban long ka jing shai klam u Jisu hapo jong ni mo bat pitim niam la dangila priang ni Jisu ha ka dono jungi Jisu na yu pitim ai hangi ya umensib kajing sha umensib kajing sha bat kaning la ban syam na u Yohanes kalau nong bakhan riau Yohanes kalau nong bakhan riau kada khat ka bakhan khan riau kan yo oh Yohanes khat sao ka bakhan riau khat yo mo wong kunu Jisu wong ngaru ngan duai ya ukpa tiun ai happy ya way pat nong pentingan ba unyai sa lembat pi halakarta Yohanes lenong ka ba khat sao ka de khat ka ba khat rio ha ka de khat ka ba khat nya wang kum no ya mensim ka jing shi sha ken mensim ka jong ka jing shi sha ya uba ka perthai kamla ban pediang na ba kam yo I ya u lemni kam itu ya u namar u yaisa bat phi unlong ru ha phi hapo jong no jong ni ban ha ka khat ka ba pun riu ka batai ni syapang kata ka benta ka jong u mensi ma kuat ha ka jing im ka jong ni ka khat ka ba pun riu ko ong kum no hanri uta unong pentingan u mensi ma kuat ya uba uta ukpa unpa ha ka kerteng jonga ka kerteng jong Jisu uta ken un hikai ya phi ya ki e baro bat un penken mau ya phi ya ki e baro ki ba ngala ong ha phi menoban hikai
umensiam bakhu jong u belai. Di uni uban hikai yang ni man la kasi. Mo, bat ka dek kamram pat na kamantagi balasan gi kimi ki pa ki bapai no. Dek kamram ka jungi pat banya lam nanti gi hab ki baret. Makin itu kabanikong yung nong pun im jong i kabaan. Makin yok pediang ya umensiam bakhu kumba ufuan jong belai ulak ular hani. Mo, bat hang ni pitip ni ham hakaji haka ketiam ko jung ublay ka batay siya pang umensi maghuway amtang ba uhikay Henry yung ayu pitip ni ay ni ya kiso kandaitli han kandaitli kiso kidan mo ni pet way so mo to nampi ni kedor mo sa gas mo piso ayu mo so ayu ni ate day sa apple day han ni so peningkong di uso apple jong ka jing iet uso peningkong di uso jong ka jing iet dan ni apple jong ka jing iet beli kita mau pi di apple jong ka jing iet mau apple lam pila ban yo baro shisnam pila ban yo apple tiniam kom taru ka jing iet ke jong i ka de ban long ban lai spa 100% ni but baro shisnam klem da sap klem da shong tight but klem da buri kata ka jing iet but pitip niam na kami ka jing iet kawan na utamay jong ka jing iet ubalong u blay mo ya kanila pun scam na kashi kung kong yo honest kung masaw kung bakhan riyo ang kung no u blay ulong ka jing iet ban uta ubayay sa ha kata ka jing iet uyay sa ha ublay but ublay uyay sa ha kamot ba gidan gajing iyan hapo kat kong gajing ay yung si maghuway baru blay yung sa no bat ni hapo jong ni mo kata ka di gajing iyan baka gajing iyan ka long ru ko hukum ka ba utray jisu ay ni pitip ang kum no ha ka gospel yo honest ka nong bakat lai ka dukat ka malay kusaw ang kum no ka hukum ka ba tamay nga ay hapi ba pen ya iyan paralog hi bani iyan kum no paralog hi kumba ngala iit ya phi ba phiru phen ya iit paralog hi manu iit ni kong show tra nang pulin jing Jesus Christ yang i bat kom ta la ngila pediang ni Jesus ngela ban iit ya ki wei mo so ba tip so ba di wei ini mango dai so ping to ni di so jong ka jing kemen pi mensi makhut punya rap ban pensay yang ni ya ka jingkiman na po jong ni ko bang itip ni siong kum tu yung mango di way udah king of fruits lada mango udah king of fruits Henry uban ay hangi ka jingkiman but uta udah king of kings and lord of lords utawang ko bang iong try baru siim mo tadi try no pem jing jisu Kres ban haka jiruai sam ka basa wad khat ba hinyo ko ang kuno melabu kambun ka jingkiman haka do nu jonga manu belabu ka jingkiman ibu u blay hapo jongi ya ka jingkiman shi ka dei shi bun ha banya ka baki don habashlay uko bad ka wanjong ki kemot shi bun ha ka jingkiman ai umensi maghuway upun kahapo jungi ya ka jing kemen mo di kubang iong yak crunch pangan ka jing kemen mo Henry kamday kung baka pertay ka ay yang i mo Henry ka ba ublay u aya ni pitit nga mga tang sula asyad din tabang may ani ngakaman ha tabatang sula alu jinta jing kemen alu day aja lang jing kemen alu day niyam komentar aku abang ice cream diam gihat berjungi si bang am ice cream dan perlu ice cream keman day dalut ice cream jikeman pula lud Henry bad uji su lang ngap priang i wah jingim gejungi bad mensim bakhu ai ngi gejing keman kalong ba kumabam ice cream ubam julut chu bamet kala julut mi biang ajeng julut mi biang kalong komta ka jingkiman ru ka bawan na u blay kam judu shi por naga bantagi balasan part what ya ka jikiman gabi wat mo la kalong lagi porok jor jungi nagi jing sumha perthei ni kilong tang shipor
bat ha piyo ban ka bi porok ban por bi porok ke jong pi ke jing kiman piyo tang si por andar let chi ying andar syong han jing thia ka khli khya ka don mo ka khya mar bangim yo ya ka source lani ya ka ta ka tulong jong ke jing kiman ya bang yo na ublei kata kalau ko badon kam ha mong you so balai tip di so you ni orange day so nyam tra mo to habi dai busuk nyam tra tip nyam hapo busuk nyam tra dan kat no si bun mah dai kita kisembok dai kisembok benang kumi si bun ha dan kat no teng kendai si pau kat wei geli dai ni de kum taru ka jingsuk hapo jong ni kan pen kha bun sembo kum bau sembo jong sen tra dan si pau kat wei geli kum taru kan man bun kata ka jingsuk hapo jong ni lingba ka jingerap ka jong mensi maku jong u play mo kata kalau badan kam bah bengi haban tep mo kai kata bengi kran chpang ka jingsuk kemut ba ladang idan hang nu ru mo ladang idan ka jing ladang idan ha school ladang idan hang nu ru kidan ki jing kawan kawan gat yang timilang no aramet dai Tiada ada miat dulu cisen buat 1, 2, 3, 4 Masing kuat Diniam Badan ke ke jing Sok Kibak hek ke jing ipat mo Teng ban tiada ada miat kalau ke ke struggle mo Kebangi kenduk ni mak jing mah ban yuk tiada Mar balai Hang ni Katma hakli Katma hada nut Kaya ki bahan Mar ba Ngim dan ya kata ke jing sok ke basi Syapat ni nyok dai kata ke jing sok Tin adukan ni jeng Saringan Syukuringan ya dai jinsa ka bisha mo na ka gospel yo honest kal no bakhat sa bakhat ba ap nyo ong no sa mo jisu ang ya ka jingsuk na i no happy i no ano happy hon ya ka jingsuk ka jonga nga ai ano happy ka jingsuk dung jisu ai no happy ang kumba kata ka perthai ka ai nga ai mga happy ka bubot ba ai jisu happy Wat ki kuslai hakado no jongpi hakado no jongpi wat nom ki kuslai lemni wat shap ting sin bing la priang ni jisu ha jing em ki jongi bat mensi makut usang hapo jongi ai hakado no jongi ya jingsuk mo ngimgan kaman ki kuslai lani ban shap ting to so basau mo inu so basau EP carbon gas ngatik baru kena start mentama carbon gas dai right so you ni grapes so grapes ni dai ni ta ni so grape jong ka tip jong ka jingsha slam jong ka jingsha slam ta aku ma phi hang ni so grape ma dan tang mai dai dan kan tuli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 oh shibun mah dai niam to kum taru kum bolong so gri ba dan shibun tuli ha away urinjob lani u bunch bingi ong mo dan shibun bah kum taru ka di balong kata ka jing sha slam ha po jong ni kamu jing sha slam dali dukan mo dali yo dali de pilet kum to shop police bazaar la lang mi mai lam kai pi la po bukan di internet mo bakwa mthir lang mai long penthir la me nga se ka te duty penthir la me nga se te jing le kai me yong no ni khun ngam pa don pisang ni thit pat mu khun la dang i don yu men sim ba khun yu ai ni jing sha slam yong no to mai di niam la dang im don pa ka jing sha slam yong no yam di niam mak kwa te mak kwa mentah Song hamadan dulu ini ya nyem dei balong kong tang di bendan ke ka jing sha slam ma la dang don ke jing sha slam ni shania hanu hai mei pa ning kong ba ins ai hangi ke bangingi kwa mo ta kalau ka don kam ha bangin don ke ka jing sha slam to ka jing mai sam ka ba lai phunyo ko khat ba nyo ko ang guno tu shong that ha utrai ndi ha suki hey ha u try tu shong that ha u try but up sha slam you know ya u kabumot ya u try wat pun kuslai ya di namar uta
ubaman bha halakalenti namar uta ubri uba pendat ya ki jing perkhat baman kamut bala da kiwe ki yo chocolate chutli ki yo kali ki yo eiru dan kiwe ki khana ki badaka ki le daka ru ma naipet di kita ma ringi pe jeno nisania ahno hau tra jeni ma nisania hau tra ngina khmi lenti bet ya u tra ban kerku lingba imei pa mo pitip am imei pa trai nam tajung o tristam nam tajung niki kun tikom taru ublen kerku lingba imei pa kam ke jongki bat on sa ye ke e ke bangi ni dan kam ndai kwa ke bangi dan kam mo to shu ahmi habangi pek mo kham tam ik samla ke jungi nei di para samla jungi ki pe ni boru mo ha ka perthai yo e ke mo ha ka shikhle mat mo ke bangi kwa ke bangi i ke ha ka shikhle mat ni kwa binok menta bat dei nang ni ha ka ba ka perthai mentang em bat ni kwa ke barok long instant takada ki make instant noodles mo instant food barok long instant nun tum taban dan ha ka jing jai sha aslam kolong ka ba kanong ka ba bah bini persang kham tam ha kan ka juk ka menta din ta kadang sebut ke di fast food bani ke restoran nomor ba masun kwa ni di bani ono menta mo te kum taru ku sti puas long filipi kala nong basang khat basan ko no tu ai ba ka jing yai sha jong pi kan pau ha ki briu baro utrai ulajan okay ka jing yai sha jongi mo ka jing yai sha jongi kan pau hai ha ki briu baro bat ka basutan kalong hai benta bakadu utrai ulajan bat sawi so mo sawi so ni kan so ini tu watermelon dai ni watermelon mo ni watermelon jong ka so jong ka jingle sebun watermelon di berikan ni kan ni dai ho ni watermelon long so behe bat hapo jong watermelon kidan king tu beyong berit kising diniam ki seeds dai shibun bahaki watermelon seeds hapo kumtaru ka jingle sebun jongi di belong ke watermelon behe di belong anu behe kan ni hapo di belong shibun mahajing dia sebun ke mabun ki siang di berit shibun mahaki siang beyong di belong shibun ke jingle sebun toh pla su am di belong nu beli sebun hapo ong beli sebun mut kuno snap ha kamut ba la dai mei pi pensong ti french school pensong ar dukhat kedua diniam kan no ar dukhat kedua da pisong ba iti para kelas pi classmate ba pli classmate song tang kaja budai philiang no ai lang iwe shi dukhat kedua ba iti classmate jong pi da classmate jong pi lalu sia khulam pidan khulam artli pi ai lang we khulam jong pi ya iparlok jong pi da pidan met artli pidan arngon aya iti parok jong pi we da tang we melian no tap khop popla najrong tu snap plastik dan mustang samarshi teng kata kadai ka jingle sebun snap ka kriang jong blai ka ong syapang ka jingle sebun pitem gospel Matthias ka long basan ka dukha pasab no Henry ong happy to eat yakinong shun jong pi. Emde ki parlok snap tin jong blai ka ong no pat eat yakinong shun jong pi. Batu kerku yaki batim ya pi. Ani ya de perkhat de jing long bri jong nginom la andai ling ba siam jong blai un penla un ai bor ya ni dan ba pendom ya pi batim ya pi pinong no. God bless you. Jesus loves you. Damn, Jesus ye pi. Dan balik asni pi kan nuruk kenal pi tak kisian. No, Jesus loves you. Jesus ye ya pi. Mo, dalam kamtam di bala asan jungiru, mo di bala asan di ba lahir asan, mo di bala asam lah, sana di bala orang baru, ini persang kan ni mo. Kemudian, saya ngasa batai kemai pi mo aku nungin le. To le bha ya ki bashun ya pi mod dan ki para khana para sekolah ni hasnong di bashun ya pi di bale no di bale bha ya ki batu duai ru na ka benta ki bale snio
Rakat pi. Belak seniau, ya no. Ya pi. Kelak seniau ya pi ru ngidi benek kam no. Ngidi bandu wai. Sab kata kadai ke benta ke ba ke ketien ke cok belai ke hikai yang ni mo. Lari kelak seniau kelak ben yang ni ru ngidi ban duai nak ke benta jong ki. Dia ke pertai ke nget ha ke jing pen pai ke liang mo. Isu ang no ke belasan kita bahaya ke ni karma isu ang dia. Henry kaktiin ke jong belai ke ang yin nam pen pai da ke basniu ya ke basniu kum tang don kam ya ka jing le sbun mo to sau bu so ka di so yung la poi so ben riu ni so ni pineapple dai ni pineapple sotron juga iftip jong ka jing le bah di don kam ya ka jing le bah we ni ki so jong si mo kuat de ka jing le bah ke kumba usok turun udan ke ngia pet phan ke gini ya kani ke di pang sniat jong u sok turun ini yang ka crown jong usok turun dai ke kumba usok turun dan pang sniat akhir jong u kum taru di ban kop hangi ya kata ka jingle bah man gasni kumba kop ke pang sniat jong usok turun ma ni em ha kan ka pertai ka bajlai bah ka jing sniu ma badai hang ni ngi don kam kum di kun ki jong blai ban pen pau ya ka jing la ka jung ban le bah ling ba ka jing hikai ban ka jing ai bor jong men sim ba khu ya ni om da ka jing la jong ni henry ling ba ka jing ai a ka jong ji su menta de le bah ngi le kum nu ma kham ta ngi bal san le ya rap ki brio shi powding gas paring ka bak fuon I diniam ring video sundar tat diniam dia ai baka ke baka kti ka diang kale ka kti kaman kam di bantep ka ke baka kti kaman kale ka kti ka diang kam di ban tep mut ngin le bah ngin muat ya kan nong ni ki brio ban yo jing ro ni ki brio henry kan nong kan wana no na ublei nang tena jero mo kila ra ki be kila sni wingi ru ngim de ban pen pai da ka basniu yaki we mo ngasit persang hai ni mo ka bala le si ki belasan kham tam ya de nya kali e gim tu le mo ting teng dan jan pi khu ko bal break san dan ki barong karong side mo ada gidan babak laru di kelap pejam ni fish smell sorry mo mama sorry mo pen pai da tang spu sam rhil tu bun le dom mi phiru pen pai lang mai da ka ji khu sam ki sa persang artio laitio shibanai sa pichu mo ya kada zat solong no mo to hang ni pat ha bangi pet nak shi posh nong room kan no ka khat ar ka khat ka ar we ka ong kum no what I ba an job no yami mo yang ni ki kun ki jong blai da ka jong ka basnio mo ta ka basnio kan job no yingi henry to job mami ya ka basnio da ka ba mo da ki we ki le snio ginang pen pai kalian nak basniu henry nak ke ka ba ada ipolok jong pi menen di pendom nya pi thok ya pi ruat num thok kaliang ye I ngini pen pai beda ka ba mo ta kalau kebadan kam bat sau suo ubah nyo tiap suo bah nyo di suo juga ni fi man ni ini papaya ini ya so kan por mo so kan por juga jong ka jing yai ne ka jing yai ne bun sien kum ki khana mo bun sien kum ki khana ngim chu kham la ban yai ne ba teng teng ngi ru ban ngin su thu kham tam ki hat ki bren ki dang kali ta ka jing yai ne sngap ha play skon min ka ktien dari ong mes dari ong mai shong hop ini yang plis ngole kata haskul ne dari shi bahiyeng ne hayeng ne mai pa yong no shong hop hoi te itu shong hop dari plala ban shong hop bet shi jaka mo kat pat ong mai ban yang le kani le katai ban shong hop bet shi jaka mo ban le pip sni ban shong hop shi jaka katu kapen kaya ka kapen kaya ka jing yai ne kibalala ban shong khop na du dang ren andala heru kilala ban yai ne mo rang nyem la ban pen ko ngu ya la di ban shong khop ning kong
nginem la ban yai ne andang ngilasan hadian ha buat mo je sob hai kini ni mei pa mo la fi kwa ban yai ne dari ong mei pa pi dari ong miss school isa school ban shong khop ni ban shong khop kadang la ban shong khop slam kata ngidang don ya ka ka jing yai ne kan sapun kha shu ya kata ka jing yai ne sap mo ka tien ko chung bli ko ong kum no menu ba ai bo ringi ai bo min sim ba khu ringi utrai ai bo ringi ka sti pol ka ba arsh ki nong thas ni ka nong ba lai ka khat ka ba lai ong kum no henry utrai ulong ubayai ne uban pen scam ya phi bat uban ri kendong ya phi na uta ubang man menu bayai ni aning kong utrai ladangi don ha utrai ulong punem jing Jesus Christ baru mensim khu idan hapo jong ni komo utrai ulong bayai ne un ai ru hangi ka bor bangin yai ne mo bat amtang ban yai ne bat un riru utrai ni na na uta ubam man mo na usutan ubam man ban penjot ya ka jing jong ni mo tau so ba nyau dei so jong ka jing yai ne upapaya jong ka jing yai ne mo ta so we so ba pra mo ni tu so ba pra hai shi ba mo so ni shi start day so pan ni ne to ni so pan ha pe so pan ni jong long no so kru ba day dot spua long no stem ham ibang em spua ha to so pan ju cái jong ka jing jam nu kum balong so pan barik ni bhe so pan bhe đi niam so pan bhe spua long kum no si buon ma ki sembo si buon ha po ki bang đi niam to ha po jong so pan mo thì kum ta ru mo ka jing jam nu ka jong ni dana shabaru mo la shabar ni long kum so pan kum tua ada shapo ka di balong kum no kum ki siang so pan la pui shapo ka do nu ka jing ka di balong ka jam nuot ka jam kum ki kum ki so ka badan shapo kum ki sembo jong so pan ki ba jam ha da bam suot no kam kha da niam juk tham sembo shle lang người đi niam một ki ba jam nuot mo ba jam shapo ro mo hapo ka do nuot jung ki bangin dong ki ba jam nuot kata kalau bedon kam ha mo hapo jung ben jam nuot but haka kitab ki proverb kan no ba khat san ka khot ban kong ko ong no ka jing pai tien ka ba jam ka pen pai no ya ka ya ka jing bi tar sa sin biang mo ku ti hapo surok ne hal ti sikin na pitin du ki break bale dom le sig di bakala jing fi kum bakala mo idang beri ijing dom sorry mo nakajiktin ka jing jam nuot da phim bakla ma phiru mo ong kan wasu mo jing si chang kham bakla de manga to milei si bakla hi jing ong brio mo di ban kloi ban ya ma ban pun phai kitin ne ka da ka kitin ka ba jam mo khanang ban le no ban be no ya ka jing bi ta to lada ki we ki kerandom ru ngin pen phai de ka ki kitin di ba jam tip niam yo de jam nuot snap gospel mafias kren nong ka basan du khat basan ka ong no suk ki ba jam nuot na bakin yo ya ka khen do ong no suk ki ba jam nuot na bakin yo ya ka khen do khom ong na suk urus pa badan malik niam bun kali urus pa ma ni khen do ni em ong no suk ye ki ba jam nuot kum ta ka jing jam nu jungi ka pin pau ya ka ya ka jing start ka bawan nang no na u blay tip kong no ka tin bi jong blay chi jo ka ba lai ka ba khan yo kong no henry ka ta ka jing start ka bana jrong ka bot no bana jrong bana u blay mo din na tru na jrong ka mot na u blay na jrong mo ka long ning kong ka ba khuot ka mot ka bam bet nget ka ba khuot anda kumta kabasuk kabasya jam nuot kabakhuat kabasuk kabasya yu jam nuot namar ladakom ki hap ki baret nilong ki nong buat ki jung jisu ngide ban tip bakat kum kasithi ki jung Petrus kanong kabalai ka khat ka bakhat san ko ong kum no henry to pendan buram ya ukres
kum utrai haki do no jong pi do no jong ibaro mo batulong kibalak loy halakasni ya kaban ai jubab ha uway pa uway baro ubapan na pi ya ka jingpin inia kamot kamu ka jingkwa tip mo banya dibit banya tai banya pin inia syapang ka jingkerman ka baha ni ka baha pi mo ka jingkerman badan hapo jungi ka bangidon ha utrai mo banya pin inia halor kata Henry da ka jingjam nuot bat ka jing tieng bu rom da ka jingjam nuot bet ndai da ka jing dom ndai da kai da ka jingjam nuot aduh so uba kandai so ini tu so ini kau kenal diniam wait snakor diniam baru ni so uba kandai di so jengka bor halor ladi kabumot kamu kata ka bor halor ladi kabumot ba lada don menu baong yepi lawai school chol yelikai no chol yelek football no yang ngelik sum shawa ngelik kai no nai thuri me the klimi hiu ong ba ni don extra class mo but imes ban shong class kam slam to kada ni nong no rangi don ka bor halor ladi mo kum snap kor diniam ba ha snap kor yen jam na la ok thar banyak good day banyak day rak tha am snap kor tinggi di ban ru ka bor la dia kum ba snap kor siapa palong kamu snap kor snap empat cipo jam bah diniam kodang ko omru ko bangila bandi kum pa di ban ha na lor khnang ba nginam pin ko ngu ya la dia haki ki bam day ki bagi parok jungi ki wer ban le ki bam day mo khamtam ki bala samla le ka khambun ha ki bala samla ki khna ka khambun ha kata ka pia pressure mo ka khambun ha ka ni di kum tang don kam ha ya ka bor halor ladi ban ong em mo menchua mo baba da miru dan perlok tu tradi secret na di mong pinyisan rang di ben te baba ni yang no ngana du ba khai mai la ti knat ma updation rang mundun kam chu men di secret mandation rang da juba ka da ka jing start mo ngi ban long ki ba na bar ban ong em ya ka ka bangim dei ban le ba pitim niam mo snap pitim niam ya ba da mi ya ka jingdom shabar mo shu ta dom pendom ya pir ni jingdom lang kemudian ngila du ka bor halor la di itai di berit bahai nuksa mo kemudian ada pendom ki beri pi la pendom uniam long dur kumta uniam le kumta la erhi pro ju pi sekolah la erhi la tak ya la erhi pintu deh pilihan no aku kasih ani ngam jitep lah ini ya mujdeban dom datang ngila bantingkan ya kli jungi banu pemi jingdom banu tem banu mai kapan ni bingilong ki bakum fitem bingilong ki basta snap ka proverb ko ang no ka proverb ar khundai ka dukhat bakhat wei ubabit uchupen mi no yala ka jing bitar baro Henry ubreu basta ukhang no ya ka bat upen jaya ka kamot kamno kang sla mi jingdam shobar ngilong basta na babit iba bi kipen mi kai ya ka jingdam sha bar Henry basta ule kamno ukhang no ya ka tu ka jingdam upenjajai ya ka mo to ngila ikran shapang ga jingshai bagi di belong ga jingshai bat andang ngila priang ni jisu na human sim makut amtang uni hikai ni ai ni so khandai tli diniam la da bam so anu tli khandai tli kiso diniam bat lingba kini kiso ngila belong ga jing shai shaka perthai to ga jing kali kalong hakapor bukum no pat nin shai Tongan ong ipi kumba ong mene tu pas ya kasyarak mo ngisi tang syarak hapor mensni tang syabar por dangjang maha kasni khar arbaji mensni tang syarak yang haba dini ya ni tang syarak por bukum no lani ni tang ya kalai penme lain hapor bukum no por bala dum dini ya hakapor bukum no hakapor bala dum dini ya kum taru ka jingshai jongi ngidi ban pinshai habashai Henry hakaba dum kabumot ba
Hapadeng kini ka pertai ka ba mat jing hapadeng kini ka pertai ka ba buon ki jing yale ki jing jenjar mo ki balong shibenta kum kita ki sertap jong ka jing dom ngide ban let mangi lakalong hayir haskul hashnong bangilong ki jing shai mo haingin shai min agi jing shai jungi ban shat shaki way gospel Matthias kalong masan ko bakhat ri ko ang no yo pen shai kumta ya ka jing shai jong pi hakmat ki brio mo te kamot ba haying hasam hakmat imei ipa hakmat shipara hakmat ki bahing hasam haki school ki jongi larang ilich school haki jakapuli ki jongi haki shnong ki jong ni hangnu habangi le bat ka khat ka bakhat san ko ong mo bamdei ban thap ya ka syarak hapo ka syang kabumut ba ban set khop ya la di hapo ka kamera la jong la ni hapo yeng banawan ki bahiyeng ru khang bet ka kamera thia mtre balik kran ki bahiyeng ru ma bagi dan gajing syai ide besat jing syai saki wei ban tap la ka syang ya la di la ni ban ri khop ban set ya la di maroi hakakam Ra, nang di beliak no, ngide ban mi sya bar, banyak keren lembat kiwe, ki perlok haskul, hayeng hasam imei pa bat ya ba ro. Mo, taka jingkli ka we pat. Kani ka jing syai, bo bleu ai hangi, ngin pen syai na ka benta jung no. Matthias nong besan du ka bakhan riu ko angkum no, syu ko angingi ba. Kin yo ya ka jingle babha jongpi kumot jongpi but kin yo ya ro no kin yo ya ro ru ya ukpa jongpi ubahaki beneng kumot ba kin yo ya ka jing sha jungi kin ya ro no nde yingi mo ya fi ong kin ya ro yingi hane kin ya ro ya no ya ukpa jongi ubaha beneng ini yang Antang lak penpau tak jing syai jungi hayeng hasam haskul kinong kumno ani peti khna ani ka jing tips ni ti diniam ki khna ki ro ki break ki ro dei kumno phila banle kumni kumno phila balong tips ni kumni baro ki dekat kumno phi tips ni nong kumno ba wa ai bor mno ji suya ni pada hapo ni don mensi ba khut ube hikai ni manlaka sni mo Bat bun siya na kamatang ibalasan ni mo. Hateng habo blay la pernong ka bengi bengilong ka jing syai. Siya ki bay pat ti hateng isutunat ba kata ka spotlight mo. Kandan bay hangi. Ti ni teng iklat ba ngin ai ka buram syok ta wala pendan ka mengi hageran san ki bab her. Ong no ka percaya ka ong no fitimyam. Ka percaya si ong no believe in yourself. Ish. Diniam ka ong no percaya believe in yourself. Đây, tôi nghe xem là đi bạn hạ cái jing là đi mà Henry cũng ki khuôn ki jong blay ki bala siu spa dakador kasnam hindi ban siya niya hano tang how Jesus Christ ban ay boring ilim ba umansim ba ko halakas ni ban haka bor ka jing ay ka jong ji su ban nakamanta ki bala san mo bun siyan di ban sutu ban kan ma kan ni hamo blay ahing ya kasap kapong haka no ko benta ka bu ingi mo kumanga syukran no sa hani ka puar mo nga ay mo yublay ba kajing ay gi jong u kala pad imi nga ba nga banyang kumi khwan jong pi hani ka puar mo dang shen nga ay ti thamai li shu trai ba ai nga ta kajing start di sham phang ba kajing ay gi jong u kala ba tak biang nga hala ka sni ba nga ya ka puar kajing ay gi jong u kanang bangan la bangan nang Ashishu ta kajing syai banya sam la me kajing tebru nak ting kajong blay la ki polok parjual kajong i hap ki bare kajong mo bangin san hang no bo blay bu mo hakano no ka kam ka khi la ni hakano no benta jo ke imla salang kajong ai bangin long bangin be sha kajing janai na mar bo blay ku pa jing ru long ba janai in ai the best kanang ba kata kajing syai bangi ba ki break yo ilima jungi kin yo banyaro ya ublay ha neng mo ta kalong badan kam ha but habang ipek mo na ikitig emergency lights mo daring ipek emergency lights na daring ipek yak syarak idan ka mali no emergency lights na ikitig LED lights idan ka ban charge din yan clamp charge dan light new light din yan te kum tu ka syarak ru dam kaliang umhyang la alut umhyang
hab kaliang yang ban yop thang biang ini yang te kum taru haka jingem gujongi pitin nam ngile akum no ban cha chile di ban yo ay kata jing shai dan ikum no ngin cha chile di ban nang yo ay taka bor ban nang shai shu pitin ngile am no pitin kini dah ka puli ya kai kaktin ka jong u blay mo dah ka bangi puli ya kai ya kaktin ka jong u blay dah ka bangi puli kaktin ka jong blay ka yarap yang ni bangin charge yala dia bangin yo ya ka jing shai mo kata kalau bedan kam ha bangin sutu ba bedan kam charge yala dia dah ka bangi puli ya kaktin ka jong u blay kita kalau kebetulan kamha haji mengujungi kebaman ka su jangan pilih pik nak berat mo dabam jah si bam kan nu dukhat kedot teng teng away teng teng ar deh to si bo si sni si bam kan nu dukhat kedot dabam jam step dabam jam sni dabam jam miet ini ya to si kan lai dukhat ha ka stiu kan dukhat ni bam ani la bun na deh the lai kanu lai dukhat chisni shubu lai se nyau ar pau wei dukhat ani na boleh kedo dekum ta ar wei dukhat kedo ka bible kanu di kuli lendan ar dukhat chisni mo kanu ar dukhat bible shi sni shi dukhat menstem shi dukhat demi tenya ngin puli lendan ya ki dukhat bible manka sni menu banyarap ime ipajong ni mo kata kalau modern kamhai ngi balasan ban hikai ki hab ki beret bakin ie ban puli ya kaktien ka jong u blay life of ni pin ai ban hikai ki life of ni kan sa penman melian gi bakin melian mo it takes 30 days life of ni bakan sedang bakan penkha ya ka jing melian kata ka jing melian ka sa sandur pat ya kata ka jing long jing em gujungi ke pamat ka sini pat kaktin ko jong blay kalong kebedan kam ha bangila lendat ba dealing ba kaktin ko jong blay ngila bani kun persya yaki jingpen shay mo ka bible pitim niya ka bible ka babun ba kidak pruit ka penkha ya ka do anut ka ba kuit ha ka bible ka babun ba kidak pruit ka penkha ya ka do anut ka ba kuit henry ka bible ka babu khop bathaba krik krik ka do nu ru kalang tingit big ma ta sakawai pan ngile kamnu ban cha chi di bitim niam ban kelyang umpiang ban la ban pingshan shu ni da ka badu wai ma da ka bang idu wai ka jing duai ke de ke jing ekran de jongi badu blay ma ke ding ekran jongi badu blay shimu kunta le pi ekran ba imei ba ipa ma Kidon kam menkerantang lupi, snap bingmei ni, dan kam bani keranlang ni, dan kam bani keranlang ni. Bad bun sian kam tam ni kebalasan mo, nimju snap ro blay nong ayuru, nabun ketien mitang ni ni. Try ko pa jing bahab neng long ko kitang jumi wan kima jumi long kuman jumi. Try ngakwa kata, balong kom tam ka ay nga kata aman. Diniam ni ang tang mangi ka ijing ko ajo ngi pin snow ndingi kam snap ra you blay bunong you mo de kum tang dan kam snap de you blay uong you kum tang dan kam plut por ha ka jindu wai men snap kum ki hap ki berat min duai ban it la sini ka jungi shu blay mo kinong kum no try jisu yad mami hashwa jonga but I men sim ba khu jong me un hikai yang ya kamon jong mie tang kata belingkot jing duai mo tang kata jing duai belingkot mo unia ngeno khama jong phi jisu nya khama jong phi bat mun sim bakhu ne yu un hikai ya phi ya kalenti bedi biang kat kum kamon ka jong u blay mo kalau kebetulan kam hai ni berasan ban hikai ki khun hab ki berat jungi banyak keren badu blay man la kasni Kenang ba pentip ba wat la ka met ka jong phi ki kimi ki pa ka jingai ni ki khun ki jong phi kim dan hang ni ha ba phi yo i ne pentip scam ba wei bi ki dang ekran hi bat ublei kadang shngan kala wei kalau kebetulan kam ha ni hikai ki khun ki jong
banduai punat por bikhun ki jong pi banduai mo maka ega kong santam mo kamdei kata ka gold medal certificate bagi kenyo kamdei kata ka top of the top mo haka less bagi kenyo kong san me kada gijing tip ka jong ki ya u play kata kalau bedan kama he might be gold medalist la degi ba top ni top tam bastan tam la kamdan kata ka jing tip yo play ke baro kilong lenoi to blame ai bor ini kibalasan mo kibade bunyalan nanti ki hab kibaret phi ki meki pa baro kibapet to ai bengin san ha ban betin nanti ya ki khon hab kibaret ki jungi but blame ko kui phi baro ki hab kibaret mo kibapet ha kan ki por una ai bor ya phi ka jingai ki jung try kan dap yang ya phi but umen sim jong ublay unang don kalem phi ban hikai ya phi halagas ni ban long ki khana kibatips ni mo nakamta ko bro ublay amen ting ai ngu ublay nakamta kan ka por ha kani ka step ko play lat ini kham tam e ya ka jinor ka jung sim jong ublay lam ni ha kani ka por ting le lang ublay ban ai ka jing ai ngu ya kani ka por ko la ai Ngai ngo ime kan try nakamta kan ni ka por kan ni lebat ka bumi don kat lembat ni but ai bo usumbo banabet but usumbai banabet ha kan ni ka por unda san ha po ka dunot ka jing em ju ki hat ki beret but baro ki bepet kan try ya kan ni ka program ka badai biang nakamta ki hat ki beret makin nang yai san ha ka ban puli ka tien ka jong ni kin nang yai san ha ka jing duai ban ni keren ban ni hikai yaki ika mon ko jomi tin try baki iki baro bengingin le kalong ka bagyang hono ko jomi long me ka bore ni batu agi jing ai ki jomi kan te asong ni kar khu ya baro ki bepet ya kan ka program ha kan ka por makin nang la ban wat ya uthamme ju jing shai balu thamme ju jing shisha ubulong me ka try no pudem jing Jesus Christ amen